Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka United Movement Maulai Circle ke balayo ya ke jing ujor na kipat ba nong shong shnong haga arphok tarik unaitung arjar khat kendai kila her jurip ya ke jing lumthup ya udoyong bala lumthup harut ke surok ba National Highway haga shnong Maulai Mauyong rim. Vice President jong United Hinyo Trap Movement uba penskemlang karbuli haga jing ekran bat ke Batisi TV ulai tho ba ke jing wan jurip jong ke seng ya ke ni ke jing lumthup ya udoyong ha surok ba National Highway ha Mauyong rim ke de hadien bagi pat ba nong shong shnong jong ke shnong Mauyong rim kila ot bat knyum ya ke jing to jong ke ke bak sam lengba uni udoyong syaki pungtong umbam umdi haga por slap kababu ya ke jing im jong ki pat ba haga jing ma ulai tho ba ka seng ru shen kan sale ya kendo ya ka Deputy Commissioner jong ka East Coast Hills District ka kong mat seudor war nongbri na ka benta bandawa badai ban penken ria no mardor ya uni udoyong syakano kono ka jaka ka balait na kano kono ka jing ma ka bala ban kata apat ya ka jing im bakordor jong ki pat ba yo jing ki padin bangi la abut den ka tu kan ni benai te ngi ibau ni udoyong asubu aka jaka ka bam yahap su bangin pet mata te kumpa su ong no mentarang sipang dang yo ban keren bai rang ba snong ru jong kan ka snong te i ru la ong bai la yo ban ai jing tho se DC ba kum jurus ka NGT te ndai ta ka jing ai jing tho jong i kam patrai kam hadu mentaru te me i ru pen pau ba ju ba jing ko khia ban tau ni do yong ba bu ani rut surok te kumpa su ong no ni do yong ba bu ani rut surok pen mi bun ka jing sniu te kham tam mentam ka jing jur jong new slap te ka bar khoi ka bajar no tu do yong te ka le be chati ki long tigi dong ki baharum po kidan kita long ki baret te nak tu kidan ki yeng ba penen kam tu ko kum ko di ko bam tingi ka an ong ba ka tu kidan penen kam ki kala pan wan ra sibun ka jing pang ka jing stom no tu do yong te kum juru la da shit e ka sngiru ka jing mi ka jin haw no tu do yong du ka pen mi ka jing sneu ka bangiring sem ka mi ibun ki jing jat jing pang te kum song no ngi kwa ban kan tu ya ki bor ki bahalor ki badai pe ya kini do yong ba supha da long ka bala kin weng no na kan ka jaka bat kum juru ngi kwa ban ba ki di ban bu no ka jaka ka bala ban biang kini ki ai ki barok kum ka jaka ka biang ka jing ken ban tak ini mar sampai ke numi ke nu ka jing jabo akamar yang kum juru ya ki environment department badai pe ya kini ba ki di ban pe bat seni bahai kini ka jing bu jong ki ya kini ki do yong namar ba kiru kitip ba ka jing pen jabo mariang ka di ka wei na ka kam ba ubriu benriu jong ni lale abun ti mentak la dei ka por bangin pe kham bahai kini kam ti ladang impet menta kan ili kadai highway sendan ti ka jingdon jong niu do yong ngilai i abun benai menta tingi squat man kerpat ye ki bor ki badai pet gini ba dalong ka bala bikin weng no si sendan no ni tingi na ku seng UHM ngi kwa ban song ba ngi kwa ban ai por ye ni do yong la kum no si benai dalong ka bala bikin weng no na ni ka jaka bikin bu na sa ka jaka ka khambiang na benta ka jing bha jing get jong pet ba bat kum juru ka song ka thau bor ko na kalyang jong ni kum na ka seng la rai ka tahi ba ini keran mentah support arpor bat ladang ni ilong ni hap bande kata kamru bang pha da ka jing tho DC dan ni NGT makan kam le kam kloi bat sim khiai ke ni ka kam